Ka Israeli Defense Ministry jongkari Israel kala Jingtip bakala Pynmih sa ka waypat ka liengsuiñ rit kabala tip kum ka Oron kat kum ka juk menta ban long kum ka peit pyrman na suin hadin arsnem ka jingyale ban shna bat Pynmih ka bat nakaliang kari Israel kala kamru baka jingtre kam jong ka tega liengsuiñ rit kan long ka bajanay tam ha ka Pyrthei haba nujor bat kiwe ya ka tega liengsuiñ Oron lashna ha Gulf Stream aerospace craft kabala pendag ru ïaka hakitiar kat kum ka juk start ka baminta kamtam hakalan technology lingba ka artificial intelligence bat ka te ka Oron ka la ru ban ring dur hado laispa 100 degree ka ba mut baro saudong saukun bat la ru ban bu halade da ki trillion ki data sho ya ka te ka liengsuiñ rid lashna ya ka hakita ka rukom ban pensuk ka jingtre kam ya ki Israel Defense Forces da ka ba pendon kam da ki core computer bat ki way ki tiar technology ka ba la ru ban peit pyrman shasla khando wat ha ka mariang ka ba bat ka ba jinjar ban yoi henry na marba ka te ka liengsuiñ rid Oron ka de ka ba klan board balashna ya ka hakata ka rukom ka ba jan ai ka dor chong karu ka long ka ba rem de ki $1 million bala mi ru ka chicken tho ki babon bakani ka jingram palat chong ka te ka liengsuiñ ka bo jing ikiri ka Pyrthei ban shim lani ban thiet ya ka namar tanglai lani south li kalakot shaki $1 billion ha usnem 8,000 phuwei ka Israel Defense Forces kalayo pediang ya ka Oron ka baningkong ban penklan ya ka rukom tre kam kishipai hakate kari ban nakaliang ka tenat ïadari jong ka Israel kala penbenaru bat pentre kam pura ya ka te ka liengsuiñ rit ya ka ba ansa IT haka Israeli Air Force 122nd Squadron ringkat u a quadrum commander ban ïada ya ka te kari kumba kari Israel kala kam ba ka te ka liengsuiñ rit kadai ka bajanay tam ha ka Pyrthei na kalyang kari ka Pyrthei kidang kmi bania ya ka te ka jingkam kalong ka bashisha na kat kum ka jing tre kam jongka kam tam ka jingrem ka dor jongka ka balala ban bu jing ikiri ka Pyrthei ban thiet lane pendon kam ya ka